Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachumiere, Shillong. Contact 9863567162 or 6009322457. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ka shnong Sohparu, kawei na ki shnong kaba don ha ki thaiñ Lawse bad Nongkhnum, ha ka 10 tarik u Lber 2025, ka la rakhe ïa ka jingdap 25 snem naduh ba la seng ïa ka ha u snem 2000. Ïa kane ka jingrakhe ba la pynlong ha phyllaw jong ka Sohparu Lower Primary School, la sakhi lang da u Syiem jong ka Hima Nongstoiñ, u Paiem E P Syiem, uba la long kum u kongsan, ryngkat ka jingdon lang ruh u Lyngdoh ka Hima Nongstoiñ, u Bah Macmillan Byrsat bad kiwei kiwei. Na ka liang jong ka shnong la pynkup burom ïa ki arngut ki riew tymmen jong ka shnong bad la pyllait ruh ïa ka thup sah kynmaw da u kongsan. Ha ka kyrteng jong ka shnong Sohparu. Da ka bor jong ka dorbar shnong ryngkat bad u Sordar ba don markhmat, nga pynbna ha phi ban pyllait ïa kane ka thup sah jingkynmaw, kaba ha ka phareng ki ong ka souvenir, ym dei u souvenir mo. Te phin ïoh ban pule ban tip ïa kiei kiei baroh lyngba jong kane. Bad ngin ïa thap kti, ba ngin ïa thap kti baroh. To kane ka dei ka thup sah jingkynmaw, kane ka history jong ka shnong Sohparu, Nongstoiñ Syiemship. Ha kine ki 25 snem ka jingïaid lynti jong ka, la pyllait paidbah ha ka 10 tarik March 2025, da u Paiem E P Syiem ka Hima Nongstoiñ. Khublei shibun. Ai ba kane ka sngi kan sah jingkynmaw. Ka jingkynmaw kaba nyngkong ka long ba ngi la kot 25 snem. Ha kine ki sngi shibun, 10 snem ha na kata ka decade, 25 ha na kata ka silver jubilee, 50 ka golden, 75 ka sesquicentennial, bad kumta ter ter. Ban ïa pyrkhat ïa kita kumno la lut ka kot ban thoh. Hynrei kata ka jingstad, phi don ka jingtrei shitom ban ïoh ïa ka jingkyrshan ha ïing ha sem, em, da lei lei ruh em. La stad la ai ki skul, la ai nadong shidong ki lad. Hynrei mynta la pass ïa ka skul ruh phim ïoh kam. Nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane, balei ngim ïoh kam. Namar ngi la lyndet ïa ka hok kaba ngi dei ban trei. U Soso Tham u ong kumno, pynmlien ban nang na la ïing nyngkong. Kumno ban ïeng, kumno ban shong. Wat ban shong, wat ban ïeng ruh hap hikai. Te ka por katno tam ban trei. Mynta ka shnong Sohparu ka la dap 25 snem. Ngi don hangne ka team ha Hima Nongstoiñ kaba ngam khuslai namar ngi don kiba dang shaniah. Kiba ngi shisien ngi la ïa ong ïa bat da ka ktien, wat la da khlem jingthor. Bah W W Ïawphniaw iwei na iba trei ban ïeng tei, im kwah ban pep ïa ka office im. I kwah i ban wan lada kano kano sngi ruh. Balei ka daw? Phi kylli ïa kata. Kam dei ba kata ka jingong ïa ki briew ngi kwah pisa, ngi kwah bamsap, kam dei. Ban don ka jingkitkhlieh na ka bynta ba nga dei ban trei hapoh ka Hima Nongstoiñ kaba la ïaid shaphrang mynta. Wat da pang ruh ngi hap leit. Ha kato ka sngi ba jia ka jingjia ba wan ban ai khyllung i Bah Bret Manur ha Ladweitang ba la dei ban soi ïa kane ban ai noh ban leit tep kyrkieh, ngi hap ban wan na ïing mane ruh ban pyndep ïa ka kum kane. Namar ka Hima Nongstoiñ ka don ka jaka tep, lada ym don ithuh shuh kyrteng ruh kum uto u khyllung ruh hap ban ai jaka tep. Te nga sngew syriem ïa kine kiei ba kine ki nongtrei jong ngi. I Ma Lyngdoh, Sordar Makwah jong ngi ruh i don kum kata. Ba ynda ngi ïa kren bha kane ka thaiñ kumba la ong i Lyngdoh mynne. Ngi la ïalam naduh mynshuwa ka don sport club kumno ban pynkhraw ka Nongkhnum mo. Hynrei ngim poi pyrkhat kum ki briew ynda la pynkhraw ka mih pynban sa ka ïa thang ïing thang sem. Dei ne ym dei? Mo, ka long ka jingshisha, ngan ym kren ïa kaba ngam lap. Te lada ka long kumne ngi hap pyrkhat da kawei ka lynti. Nga sngewkmen ïa i Lyngdoh mynta i ong ba kaei kata ka lynti kumne dei pyrkhat. Long phi u nongtrei, long phi u trai shnong na Sohparu. Da soh kein. 25 snem ka jingïakynduh jong ka shnong kam dei kaba suk. Ha ki 25 snem shibun ki jingeh phi ïakynduh. Nga tip bha, nga don hapoh hima la jan 25 snem kum u lyngdoh jong ka hima. Shibun ki jingeh ba ka dei ka shnong ka ïakynduh bad ki ma khappud. Shibun ki jingeh ba ka dei ka shnong ka ïakynduh bad ka shnong kaba kha ïa ka dei ka shnong, ka shnong Lawkshe. Tang ba na ka liang jong ka hima Nongstoiñ ngi pyrshang bad ngi kut jingmut bad ngi pynthikna ba ha kaba ïadei bad u pud u sam jong ki shnong kiba hap hapoh ka hima ngin pyrshang ban pynbeit na kawei ka por sha kawei ka por. Nga kynmaw ha ka por ba shuwa ban rung hapoh ka hima, bad hadien ba nga la rung ha hima kum u lyngdoh jong ka hima, ngi ïakynduh ïa ki jingïaleh kiba pher bapher. Ha kata ka por nga kwah ban ïathuh ïa phi, kata ka Meghalaya High Court kam pat don ha Shillong. Ka dang don beit kata ka Guwahati High Court sha Guwahati. Haduh ba shisien shi taïew nga la poi Guwahati beit ban leit attend ïa ka jingshah mudui jong ka hima, ka jingïamudui jong ki para shnong, tang na ka daw ba ïaknieh ïa u pud synshar shnong. Kaba sngewtynnat, la ban ong mynta haduh 99.9% ki shnong kiba don hapoh ka hima Nongstoiñ la lah ban pynbeit ïa u pud u sam. Bad ïa ka shnong Sohparu bad kiwei pat ki shnong ba marjan, na ka liang jong ka dorbar jong u Syiem, ngi ïaid shakhmat mynta ban wanrah ïa ka jingïasuk, ban wanrah ïa ka jingïabeit, ban pynbeit, ban pynbit pynbiang ïa ki pud synshar shnong. Te na ka liang jong nga nga sngewbha kitbok kitrwiang ïa ki nongshong shnong jong ka shnong. Kaba donkam tam ngi donkam ka jingïatylli, ka jingïatreilang. Kawei pa kawei ka longïing bad iwei pa iwei na ki nongshong shnong, kynthei bad shynrang, ba ngin don ka jingkitkhlieh na ka shnong. Dei jong ka shnong Wahkhen, tang na ka daw ba u ai certificate shnong, pyrshah ïa ka rai jong ki ïing kashari u shah kem. Nga tharai don ki rangbah kiba kynmaw ïa tu ka por kaba u sordar jong shnong Wahkhen u shah kem, u shah thep hapoh jail, tang na ka daw ba u ai synod certificate. Namar ka la khang ka ïing kashari. Balei? Ka mih na ei kata? Ka mih na ka jingleh donbor jong ki nongsynshar shnong. Haba ai certificate shnong ka don ka jingleh shiliang khmat. Tang na ka daw ba ka don ka jingbymïadei ha ïing ha sem, na ki kam ïing kam sem, na ki kam niam, na kine kitai, pynduh bad ai certificate. Ynda poi sha ïing kashari, ka ïing kashari ka ong ba lymda pat don da ka aiñ kaba thikna, ngin ym ai bor shuh ïa ki rangbah shnong ban ai certificate shnong. Donbok ba ka hima Nongstoiñ 2006 ka la buh lypa ki kyndon ba lada kano kano ka shnong, lada uno uno u nongshong shnong um ai ïa kano kano ka jingdonkam jong ki khun shnong kum ki jingpynshisha, ki lah ban wan sha ka office jong u Syiem. Bun bah ki shnong ki pyn-ai certificate na ka office jong u Syiem, na ka daw ba kito ki shnong kiba don hapdeng jong ki jingïakajia. Kawei pat ka bynta nga kwah ban ong ïa phi, ka administration, kata ka aiñ kaba ïadei bad ka synshar ka khadar hapoh ka hima Nongstoiñ ka la shai bha. Bad ngi kwah ruh ban ïaid shakhmat mynta ba kawei pa kawei ka shnong ki dei ban don la ka jong ka riti synshar shnong. Kiwei ki hima kin ym lah ban shna ïa ka riti synshar shnong namar kam don kyndon katkum ki Act ki aiñ jong ki hima ban ai bor ïa ki dorbar shnong ban shna ïa ka riti synshar shnong. Ka shnong Mawkhlam Nongpyndeng ka dei ka shnong kaba nyngkong kaba wanrah ïa ka riti synshar shnong. Ka shnong Pyndengrei ka dei ka shnong kaba ar hapoh Ri Khasi ka jong ngi kaba wanrah ïa ka riti synshar shnong kaba la ithuh da ka aiñ. Nga kwah ban ïathuh ïa phi. Lada ka administration of Nongstoiñ Syiemship Rule 2006 kam don ka kyndon lane ka provision kaban ai bor ïa ki shnong ban shna riti synshar shnong, ym lah. Kawei ka shnong hapoh Hima Mylliem ka wan ïakynduh ïa nga kawei ka sngi. Hangtei hapdeng sor hi. Ki ong ba ngi ruh ngi kwah ban don la ka jong ka riti synshar shnong. Namar ba ka synshar ka khadar hapoh sor Shillong ka la ïapher bak la bak bad kiwei pat. Nga ong kaba nyngkong ngi hap ban phai ïa ka aiñ jong ka Hima Mylliem. La don kyndon ne em kaban ai bor ïa ki shnong ban wanrah ïa ka riti synshar shnong kaban approve da u Syiem. Ka kyntien nongwei ki ong ba ka dei ba ki ong u soh khyrdop. Ka Act jong Hima Nongstoiñ, ka section kaba 13 ka ong ïa kine ki kyntien. Kaba u Syiem bad ka Dorbar ki lah ban shna ïa ki riti pynïaid kam pynïaid jam hapoh ka hima. Ki ong ka administration ka synshar ka khadar. Ka rule 2003 bad 2006 jong ka Hima Nongstoiñ ka ai bor ïa ki shnong ban wanrah ïa ka riti synshar shnong. Bad ïa kata ka riti synshar shnong jong kano kano ka shnong hap ban ïoh ka jingmynjur lane ka approval na u Syiem Nongstoiñ. Lymda ym pat ïoh kam pat lah ban shong aiñ. Don ki shnong ïa ki ba pynkhreh hi ïa ka riti synshar shnong kam hap katkum ki kyndon. Teng teng ki pynkylla noh ïa ka shnong kum ka NGO, ka society. Imat ki shu copy ïa kato ka bylaw constitution jong ki kynja society kiba don ba die hapoh dukan ha ïew hat. Hynrei nga ong ïa phi ban shna ïa ka riti synshar shnong hap ban pynïahap katkum ki kyndon. Ym lah ban shna katba mon, ka District Council kan ym lah ban shna katba mon, ka State Government kan ym lah ban shna katba mon, namar ba ka ïatyngkhuh bad kiwei pat ki aiñ jong kiwei pat ki bor. Ka shnong ka hap ban shna ha kata ka dur ba kan ym don kano kano ka jingïatyngkhuh hapdeng ki aiñ shnong, aiñ hima bad aiñ District Council. Ban kan ïahap ha kata kaba ïadei bad ka synshar ka khadar. Nga ong ïa phi kane ka juk ka la donkam palat. Ka la donkam palat. Bad ngi na ka hima ngin pyrshang ban wanrah da kawei pat ka model haba kawei pa kawei ka shnong ka dei ban don la ka jong ka riti synshar shnong kaban ithuh da ka bor jong ka aiñ.